Kanigari ka Akashwani Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor mentaga step ka khalai tarik uno apra kilong. Wanra ka Lok Sabha ya ka Disaster Management Amendment Bill ajar arpu saw nagabenta banyatai bat banyo ya ka jiminjur kiwin ka jingshong dorbar ha Lok Sabha bat Raja Sabha hinin kasngi hap penjalan ya ka jingshong dorbar shedu ka no phai sngi Ontol kita khot jong ko all Chantia Master Rural Workers and Labor Union Secretariat ha khatnu tarik mentau benai basngap menti ke sarkar jilla ya ke jingdawa penkiu turap ke jongki bat play umintri ketna jong kai pethei uba pol lingdo ya ke tamasa winter tales ke basan hanong ba Shillong ka khubor babnya ka Lok Sabha ka wanra ya ka Disaster Management Amendment Bill arja apsaw na benta banyatai bat banyo ya ka jimunjur laban kedau bakani ka anro kalong ban pinbha ya ka Disaster Management Act arja san bat kani ka anro kalong ru ban pinklan ya ka rukom trikam jong ka National Disaster Management Authority lembat ka State Disaster Management Authority laban kedau bakani ka anro kan aiboru ya ka National Disaster Management Authority bat ka State Disaster Management Authority bakin pinkre ya ki disaster plan ha ka national level bat state level ha ka jaka jong ka National Executive Committee bat ka State Executive Committee kani ka anro kan aiboru ya ki sarkar jilla banthau ya ki Urban Disaster Management Authority na ka benta ki nongba ki jongki lembat ka Municipal Corporation bat kani ka anro kan thau ya ki disaster database ha ka national bat ki state level ki arli ki yeng jong parliament hingga sngi ki la sakhi ya jingki win ha ka jingya tai jong bon ki man kane ka jingki win ha ka jingshong dorbar jong borok arli ki yeng kata ha ka Lok Sabha ba Raja Sabha balayalam da ka liang pasha hap ban penjalan no ya ka jingshong dorbar hadu ka arba je no phai sngi laban kro ba ka jingki win ka lasdang ha ka jingshong dorbar ha Lok Sabha hadin ba ka liang pasha kala ya kamat halor ke jingkeno bamsap ya ke adani group haraja sabapat ke jingki win kelas sedang hadin ke thamaktin ke balami hapaden ke treasury bat ke liang persya halor ke jingkeno bamsap ya ke adani group bat ke jingyatai bat ke jingedei hapaden ki nongelam jong ke seng congress bat ke George Soros Foundation ka badai ke US base nagaliang lamphang ujap langkaru rapersang bantem ya ke ni ke jingki win hapaden kini ki armam lam Menteri ketnat jengok kai perthei jong kejela uba polling do ulapen pau ya ke jingdon kam halor ban pinkiu ya ke jela ha kalian ke jingtinat ke mei mariang ke jingdon ke sumbinang ke papaka bat ke USP ne ke unique selling point lemba ki kam jengok kai perthei so uni menteri ketnat jengok kai perthei jong kejela ulapen pau du ba ketnat jengok kai perthei kam dei tang na ke bentar ban pinkiu ya ke economy henry ke deiru ban penek pensa ya ke natural heritage jong kejela uba polling do ulapen pau ya ke jingdon kam bandon kejing penyahap kedan hapling kejing mentoy ki bami na ki kampen roy bat kejing penengkam banyararu ya kamay mariang ha ka jo ko na kaliang ba polling do ulapen pau ba ka green tourism kadai halor ban pinkiu ya ki sustainable tourism practices ki ban aji mentoy ya ki nong shong jang jela lemru bat ya kamariang ka NPP jirang brok kelapenlong ya kejingilang ke bakirki habernihat banyakren ya kejing keno balakeno do MDC kejirang konstituensi uba Victor Rani ubalami no na kaseng NPP balik penyeso apat bat kaseng kongres kenang ba unyo tiket na kani kaseng banyakun ya ke MDC election ke bansalong lesim snem laban kedo ba Victor Rani ulakeno ba kaseng NPP kelapendu tiket ya banyakun ya ke MDC election na kaliang kinongelam jong kidokot ka NPP jirang blok kila kentat ya kani ka jingkeno jong uba Victor Rani ba kilaong badehi uba Victor ubalale jangai na kinong yalam ba kidakot jong kaseng NPP jirang blok so kini kinong yalam jong NPP jirang blok kila ya toru bahadu minta ke NPP kampat pemena ya ukurtong na kani ka konstituensi na ka minta ke EMDC election ka bansalong la simsnem bat ka jing no jong uba Victor Rani ya ke NPP da ka bakeno ba kaseng NPP kamai tiket ya kalong ka bomsyong niya ka PCR ne ka polymerase chain reaction technology ka baningkong ka badai ka machine nut based ne ka nucleic acid testing hajala megalaya lapli ha ka slim trekam jong Department of Transfusion Medicine and Blood Center Hanegrims da director ka ne ka Jaka Sumar u Professor Dr. Nalin Mehta ka jingla ban pli ya ka ne ka Jaka ajing Sumar ka bathamai ka nong ka jimentoy ka bakraw ya ki nong sha Sumar jong ka jala ken thupru ya ka than shatei lamingi hi baro ka we laban ka ba ka Hanegrims ka don jingthmu ban wanra ya ka mechanism ban don ya ka blood testing facility da ka bapunang
kam ya ka state of the art technology na ka benta barok ki blood centers jong ka than barok kawai kani ka dei ka Akashwani Shillong ka balam shapi ya ka khubor ka all jantia master roll workers but labor union hinin ka sngi ka lapun kut ya ka general meeting ka jongka but hagani ka general meeting la ya kren ru ba kumno kinya shim ya ka sinjam la ka sarkar kam sngap ya ka jingpun sngau ki jongki la ban ka ru ba hadin bala penong ya ka jingalang haki babun ki unit prepare lembat ki blok ka all jantia master roll workers and labor union ka larai ba kin pelong ya ka protest march sha secretariat ha ka khatnyo tarik mentau banai kani ka jinga ki ka long hadin ka sarkar jala kam tre ban kiu ya ka jingsil tulap ya ki master roll bat ke jelam la ban kedau bawat hadin ba ke union kala rep ya kendu bat syong jingalang ru bat umintri katnat labor jong ke jela lemru bat commissioner secretary jong ke katnat labor ban pinsngau ya ke jingdawa jong ke union hangrei hadu menta ke union kamshin na yo ya kinu ki khubor ki bayadai bat kanem ka Federation of Khasi, Jantia and Garo people ne ka FKGGP kalawan ya kendo ya Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District uba LSN rights banyakren ya kajing kam kerke ban penstat ya kajing yakren khaput jong ka snong langpi nagalian ka FKGGP kala pen pauru ya kajing sngokya halor kajing penslam ya kajing yakren khaput ba kajala Assam khamtam bat ka snong langpi kabudon hakawat ka baar jong kajing yakren ban penbet ya kijaka khaput hapleng kajala Assam bat kajala Meghalaya. Shosho ke FKGP kalakan turu yak sarkar jala bahkan penstat no yak ni ke jingklan khaput khamtam jong kasnong langpi khnang banwanra no yak jing met ka papaka la ka basngap ru yak jingkwa jong kinong snong ka langpi kibakwa bandon ni habet ha jala Meghalaya. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka sngi balang jong tayo ka larai ban wanra no ya ki kendon jong ka Market Act ka ban khang persya ya ka 8 kilo ya ki marrep bawande la kinong rep syaki yoki hat harilom khasi u chief executive member ka KHDC uba pinya sings em uloong bakaway na kinikikindon kadai ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Rules Arhajar Arpsaw ka bapunsyong nongrim na ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Amendment Bill Act Arhajar Arpulay shosho une usiyam ka KHDC ula pentip ru ba kandon ru kaway ka komiti ka ban shem ya karai ban pinsitom ya kino ki bayat persya ya kini ki kendon khamtam hakabay de ba ka jingot kilo ya ki marrep jong kinong rep kat kumbala batha ha ki kendon Menteri katnat kam jungokai perthai jong jela uba pol lingdo hinin kesni ulaple ya katamasa winter tales kebasan hanan polok Shillong kapang pedeng jong kani katamasa menta usnem kalong balance reflecting the state's commitment to sustainable tourism uba pol lingdo haba ajing kren ha kesni ple ya kani katamasa ulapen pau ya kajingdon kam banrakhe ya kajinglong baklan jong jela Meghalaya kibakan thup ya kajingdon jong kamariang kaba itenat lembat kaput katem bat juru ya ka jingrus ma hakalariti shosho une uminti katnat jongo ka pathe jong ka jalla ula pen paru ya ka jingsngau sarong halor ki jingkeu kita masa ki bala iron san ru ya bon ki riu dang sap jong ki nong snong jong ka jalla ki bakan thup na baro khatat li ki district jong ka jalla ha ni ka sngi uba polindo ula pen menaru ba ka jalla Meghalaya kan selection menta ha ka wei na ki tourist festival ka ban salong ha Gujarat ha ubanai remphang jong usnang banwan ha ka ba ha ka ni ka tamasa ka jalakan sayo ya ka jing ito halor ka jing pinkiw ka jongka ya ka green tourism ka Meghalaya Indian Distributors Association ni ka MIDA East Khasi Hills haringkat ka jing trailang bat ka Indian Oil Corporation bat ka tanat social welfare dangsyan kilapalat ya ka campaign halor ka safety clinic bat ka jingikay kumno ban penukam ya ULPG bat ka ni ka program ka long na kabenta ki nong tray ka aganwadi bat ka ni ka program ka long ru na kabenta ka awareness campaign ban weng ya ka jing sha thombor ki kinthei ha ka ni ka singiru ka Meghalaya Indian Distributors Association kalapenlong ya ka Yakob Shet Jingshet palapen samru ya khusnam shakinong job ha ka ni ka Yakob Shet Jingshet Kato ka khubor kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa kindiat pon ngin sa yaso bat ka Delhi station na ka benta ka khubor haktin hindi bat bot pat sa khubor ha ka tin pareng kani ka day ka Akashwani Shillong